Syah mah roti peling mah. Roti peling? Biang wait dong step biang wait. Pencet hifi? Ngan leh mengah mah. Biang ba. Ya punya lampi. Okey ya. Boleh. Syah mah. Karena kitchen jupi di villa lehrit Syah. Ngaju setengah hibu. Ngam syong ni ngajar apa lagi hifi? Syong ngan. Syong. Syong. Ti na duk mensyuan. Ngang mudur witeng kita kisah nang gumnung nang ban set banti gumnung nang ban pun kuing pun kuing sem tambah hangne pot kapher ba kawan kawai yang ni lai kai na duk dang ret bangin nang ban trei kam kapher ba ngem dei ban shanya haki no ya ban yang halaki jongki kejap te na takada duk pol dang ret bong ai phi bros parahi lai kai ni bengen le hi ke bro kan te komta ai pindi pelarit ba nah ikan mau le di dengan berit ta lang dan sedel hidu gede kata ke hi ga ke basnang na ying ngatai kata bi phi kira be ka jing im la jong ma even bam play biang mai okay ba cái omelette nè boil nè omelette kam sup ngalak tengok kita ke breakfast fi prepare man gas ni prepare ni bed thôi fi don sedel hidu sedel hi ru ke breakfast hi te ngale hi te do stang ka lunch ke te ngadon hi te kiba rap nga kan babun ke file hi bon bangale hi be ha ke ibe fi jus no tana ban chef itu specialty ni ni akan make a lunch ngam don anything special nga chef ke ba nga sutanat hi manga ha ein ai piat hi ne ai piat tengah por macam por badang doni mai badang doni pa ke ibe jus mo tana ban chef kowe nga khamsut not hi ki belong serba nama ngam da smart kini kala kini tai te nata kada te nga sutnat long simple te but serba hi de kowe ke banga sutnat ban ini ban shit kan untuk adjust pada Delhi ke Delhi dua spicy look nodong sedang nata kada ha shedal hi pedam tu ki don tu ba yarap ina ti ngala instruct iki what le tiki muslim slaken kawin a kawai ba na biang kawai ba okay kita aja pi berso tenak sha so jai berso tenak sha so jai ai ngai ada yang mau pingam song hai yang baru sini yo rajin stok na try yes so tapi lah kamu sup hai pi lab nganong labiang lu kuwi dong sinong kabutin dan kami ban depend hanu ban le at least ke kamu kiri ban le kamaram kita man ngasno habis sepet pat ya kajik ku benta ini kajik semua jupi kini nasokat kum ki brio phi ngi de ban mo ngi de ban long ban mang phi ban trei ki jat kam ba pher ada man ka pyrthei ka long pyrthei ka bangem tikna ka jing em le jing brio ko long very uncertain kan te ata kada
hấp thì bằng băng phì nuôi nuôi chặt cầm đấy em ngang thấy bà mình ta nghi là sự lập mì thành tăng cái kiwi cầm cùng cái mobile là nè cùng cái TV kini habis gini dan kim don shoot mình thấy cái là phê baru ahi ka song na kirong ki ka long yeng phi ka ba kum ki kmi ki ba ki ba don ka jingkit khri na so ki di bans chu to se phi em normal okay long kum ki kmi ki ba hi ki bron ka jingkit khri ya ki ra ki jong ki khon ki khri em ka sang ni so ki hapan i phi ban ikai kan kini kiki baru ngre bom tu kipat ngangan tengah kam smart tu tus tiếng ông phi chụp khát em nãy rồi mình xóa vào phi đang khna vào phi policy cái này cái lần politics này cái sulit jaring khát em phi ngam don plan eru em ngam chu rồi dia bangan long tau mau politician kan thì mà ngang ấy ya ka kami kai bat kumba try tip hibro ka jing sakri kam ka jung try ma kita hi atli ki kam ki ba na kam sutamat te ka kam pat ba te na kam kiar ten rei bangai i ya kini ka jinglong jingman pada jong ka state ka jong i si sama memang te ka kata phi bangai i ya ka jing hiar jong ka jong im ka ri im ka jait ka ri ha ki pun ki banta kan te ka polong ni nga kan em ni happen nei e itahi bangas sotho lenga sinchar kadari kalong cái baton campaign haknika haka nadu ki long yeng long sem ke jong iru bat adu apa dong hakis nong ka thau ke balang ke lang salang ke wi ba pyrthei ba ro ko mo ka sanchar khadari kalong shibanta phi jong ka jing im ka jongi bat bada do ko sanchar khada ka bungi i nadu ki yeng ki sam ki jongi bat shudu sha shabar kan te các tạo được nhiều bảo rõ thế mà ta có tạo được là đòi khi mà ta anh ngủ mà nhà anh ngồi nhà bể nằm thằng này kapor cái bọc door cái bên yo ini cũng cái khuôn và siêu spa trong ấy cái bà don cũng này bị iron up lấy rồi cắt bật cái tin cái trong ý cái one try cái bên lệ cái này cả cũng cái documentary bên này kapor up lấy bị nhà anh ngủ vậy mấy cái này cái chừng bám chừng đi cái bằng ai vậy ki berong ki jingkar khu ki jong me up lay ya ga jing im ka chong yi ka liang jong ka to ni padiang ki de go songu bangi kerpat mani snai ban kar khui ki nyo long do long sna ma ki met chong yi ye gi ni baro ngadwai nga pan kerpat ak thing Jesus Christ no panem amen.